Tang ar sngi hadien jong ka jingïakajia hapdeng ki nongshong shnong ha ki jaka khappud jong ka Meghalaya bad Assam, kaba la mih hadien ka jingpynpra ïa ki electric post kiba la pynïeng da ka Assam State Electricity Board ha ka shnong Maikhuli, la pynlong ïa ka jingïakren bad ki nongshong shnong hynne ka sngi. Ki bor pynïaid jong ka Ri Bhoi District ha ryngkat bad u MLA ka Jirang ki la wad ïa ki lad ban wanrah biang ïa ka jingshongsuk da kaba pynlong ïa ka jingïalang, ha kaba ki nongshong shnong ki la pynpaw ïa ka jingeh ba ki mad bad ki la pynpaw ïa ki bor ba dei khmih ban shim ïa ki lad kiba biang bad ban pyntip ïa ki jingeh jong ki sha ka sorkar. La kyntu ruh ïa u Deputy Commissioner ban ai ïa ka jingujor sha ka sorkar halor ki jingeh ba ki nongshong shnong ki mad.